Kajing yambriu ka bashar kai kadang yai peteng namar ki jingjia ba itrim kalawan lengshop kansan ya kajala sikim menta la arsngi namar kajing shlei ka bashar kai hadu kata kala jia kanai kajala lengba kajing thei ka pung lonak nagadau kajing dur slap ka baklem sange hadu bala pelong ya ka watista bakan shlei bat selat napang ya ki ying kisam ki breu ki jingking ki surok ki kali bat ki breu ki belayap ta ki paungot pelajar ngai palat spangutam. Kat kum na ki kubor laong bagan nega jingslei ke ba itrim katang yai teng hadu mentaru kumpa kat kendai ngut ki breu kelayap hagan nega jingjia kentubru ya ki sipai jongkari palat sispa ngut ki weipat ki beladangja arngai pat nakaliang ke NDRF pat ke Indian Army ki dang pelong ya ke jingjawat man pelai wat hapdeng ke jingklang bor joko umsau kan nega jingjia jingslei ke belane menta la arsngi kenti. Susu kat kum naki kubor la yethu ba ar hajar ngut ki breu ki syak ta hagan nega jingjia lai hajar sis pa san phongut ki bla jinglei ling ba ki thuk kim lai su ban lai sigi jaka bagi temu kumju kumbah news pa hadu pras pa ngut ki driver truck ki balangat hagan nega apot pemlong ki isu namar ki babun ki surok la syak penjulor lut la yethu ru ba hadu khatwei tli ki jingking ki bakongsan hapo gan nega jela ki bla syak penjat tiau ha ba pratli le ki jingking ki la sarong ha kan lat joko umsau ars pa penyo tli ki ying kentup ya ki ying building ki ying ding ki la syak penjat padenru ki bala klem bat syak rong no ha ka umsau ka besar kai ha ki benta jong south li ki district hapo kanai ka jela.